Te hello, hello, hello. Te hello paralok baroh, te ai khublei biang ïa phi sa shisien pat mo ha kane ka YouTube channel jong nga. Te hooid, mynta ka sngi mo, nga i barabor ban man ka por mo, ka man shu ong noh ba balei ki Khasi jong ngi mo kim tong seh, kim ïa kyntiew re iwei iwei. Hooid, mynta kane ka sngi nga i ba la ïa ïoh bha kita ki kyntien panel lane kita ki kyntien panel user ka man shu ong mo. Te ngam tip na kaei ka daw. Te hooid, mynta ka sngi pat te nga kwah ban khliew jingmut bad phi sha bad kita ki paralok mo, kiba ngi ju ïa ong iwei iwei ba phi use panel kumne kumtai. Te hooid, ka jingshisha ruh te ki don hi kita ki paralok mo, kiban shu ong, kumban shu ong noh kita kiba use panel bad kita ki bym use panel ruh. Hynrei wat lada ki dei kita ki ultra legend lane kita ki pro ruh, hynrei pyrthei mynta im don shuh ba ngeit, wat tang iwei ruh wan ong ba i dei i normal player. Te namar katei ka daw, namar ba dei ba la ïa ïoh palat kata ka panel kumba ngi ju ïa ong mo. Te mynta ka sngi ngan shu ïa kwah noh ban pynshai lane ban ïa kylli jingmut, ban ïa sngewthuh jingmut mo, kumban shu ong noh bad phi sha kita ki paralok. Te namar ba na ka por sha ka por nga i beit katba ngi lehkai, katba ngi peit, kumban shu ong noh, bun beit ba ngi ju kynnoh iwei iwei ba ngi ïa use panel. Wat kata ka meaning panel ruh bun nga tharai na pdeng jong phi ngim pat ïa tip. Te chalo, ngin ïa sngap noh ïa kane ka video. Te kam da dei than kata ka video kaba haduh katta katta mo. Te hynrei ngi shu kwah ban ïa kylli jingmut, pyrthuh jingmut lang na phi sha kita ki paralok. Te okay, let's go. Te na kaei ka daw mo nga sa shna noh ïa kane ka video. Namar ba nga ïohi ha jingshisha mo, khamtam ïa nga, ïa ngi kumban shu ong mo, ïa ngi kita kiba ngi shait stream kumban shu ong, kiba ngi shait pynlehkai ha stream ïa kumto kumban shu ong. Te nga i don ruh katto katne mo ki comment kiba shait ong ïa nga lane ïa ngi kumban shu ong. Ita ita, ïa nga bad i Bah ML nga tharai nga shait ïohi. W2K bad i Bah ML nga ïohi ki comment ba ong kumne ba ki buhrieh ïa ki hacker bad ki, em dei ruh kumta, ki ong ba ki pynkiew ïa ki hacker, ki buhrieh ïa ki fair player. Ka mut ba, ki mut ong kein ba ngi ïa shah mo ïa kita ki hacker lane ngi pynbuhrieh ïa kita ki fair player lane ïa kita ki pro player. Te hooid, ha jingshisha ïa kata kaei kaei baroh, ïa kata kaei kaei kaba phi ïa mutdur kumban shu ong noh, kam lah ban long lane kam lah ban dei, namar ba hooid ngam tip mo uta u player u hacker lane u fair player lane u legend lane uta u pro mo kumban shu ong noh. Te hynrei ngi shu ïohi beit tang ïa ki gameplay jong phi, jong ngi, jong ki player mo kumban shu ong noh, ba ki pro lane kita ki legend mo kumban shu ong noh. Hynrei ha jingshisha ngam tip re u dei u hacker lane u fair player lane u pro lane u legend. Te tang ba kawei nga shu kwah ban ong ïa phi sha ba sngewbha kine kiba shait ong mo kumban shu ong barabor ne man man ka por ba ngi buhrieh ïa ki hacker, ngi buhrieh ïa ki fair player ne ïa ki pro player ne ngi pynpaw, ngi pynviral kumban shu ong noh ïa kita ki panel user. Te ngan shu ong tang kane kawei ka kyntien ïa phi sha ba ym dei kata ka jingshisha ba namar nga lei lei te ha jingshisha ngam tip re wat kaei kata ka panel lane ngi leh kumno ïa kata ka panel, ngi ïoh naei ïa kata ka panel mo. Te hynrei bun pat ki paralok kiba ju kynnoh beit kumta na ka por sha ka por, te nga te ngam tip ïa kata kaei kaei baroh kaba phi ïa kynnoh ïa nga. Te nga te nga shu ïohi beit tang ïa ki gameplay jong u pro lane jong u legend mo kumban shu ong noh. Ngi shu ïohi kein ba ngi hap beit ban pyni beit ïa kata ka gameplay mo, ïa kaei kata ka sap kaba u don, te ka mut ngi hap beit ban reaction lane ngi hap beit ban peit, ngi hap beit ban pyni mo kumban shu ong noh ïa kata ka gameplay u pro lane uta u legend. Te hynrei wat ju ong ba ngi pynbuhrieh lane ngi pynviral ïa kita ki hacker. Hynrei ha ka jingshisha kumban shu ong noh, namar ba ki Khasi jong ngi mynta nga i shibun ba kiba la kham pro lane kiba la sdang kiew bha. Te hynrei wat lada ki pro kano kano ruh kam myntoi shuh ïa ngi ba ngin pynpro kumban shu ong mo, namar ba la bun palat ki bym ju ngeit lane ki bym ju shaniah mo kumban shu ong noh ba ki dei kita ki pro player. Namar ba la bun beit, namar ba ka jingshisha hooid la dei hi, namar ba la bun palat kita ki panel user kumban shu ong. Te ïa ki unfair player lane ïa kita ki legend player ka mut ki la shu shah kynnoh lang beit ba use panel. Te hynrei ha ka jingshisha nga te, nga pat te nga ai khublei lane nga ai khublei kyrpang ruh ïa kito ki paralok mo. Bad nga ïai support ruh ïa ki Khasi jong ngi mo kumban shu ong noh, namar ba nga i mynta ki la ïa sdang pro bha, ki la ïa sdang da kait bha, bad ki la sdang ïa kiew ruh khamtam ha kawei ka liang ha kane ka jing, Ha kane ka jingïalehkai Free Fire mo ka mynshuwa noh te ngam kwah re ba ngan pynhiar kyrdan ïa ki paralok lane kum ïa ki paradoh parasnam lade mo ka mynshuwa noh. Ngam kwah re ba ngan bishni ong ba phi phi pro ngan kynnoh noh ba phi phi dei u panel user em kam lah ban long kumta ïa nga. Ka mut ngi hap beit ban ai mynsiem lada phi ïa noob ruh nga ai mynsiem beit khnang ba phin pro te lada phi pro lei lei te ngan dang ong shuh shuh ïa phi ba keep it up. Nang ïaid shakhmat wat ym pynsngap wat ym pynsngew ïa kita kiba kynnoh ïa phi ba phi phi dei u panel user lane phi phi dei u hacker ka mynshuwa mo. Te namar ba nga tharai dei na kane hi ka daw ba sa bun ka mynshuwa noh ki paralok jong ngi mo ki bym poi shuh sha kata ka thong ka mynshuwa mo sha wat la shu buh lada ngi la pro bha mynta shu buh ngi la legend bha mynta shu buh la don noh ki paralok kiba ap bishni shu buh ka mynshuwa noh mo. Namar kiba bishni te 10 na ka 90%, 10% kiba bishni te an tyngan shu ong noh kata an 90% pat ki dei kiba support te hynrei lada ngi pynsngap noh ïa kita ki 10% ka mut kata ka gameplay jong ngi kan ym poi shuh shaei shaei te ka mut ïaid beit shaphrang kiew beit shakhmat ïa kata kaei kaba phi phi la long kaei kaba phi phi la leh wat ym pynsngap shuh ïa kita kiba kynnoh ïa phi shaphang kita ki panel user shaphang kita ki hacker. Te nga te ngan shu ong beit tang kumta hi kawei namar hooid kito kiba shait ong ïa ngi man man ka por ba ngi ju pynpaw tang ïa ki hacker ngi buhrieh ïa ki unfair player mo. Te sngewbha ïa kito ki paralok ruh sngewbha wat ym sngew ïa re hynrei ym dei ba nga ïa shah lane nga ïa support ïano ïano mo. Te hynrei nga shu peit beit tang ïa ki gameplay lada ki pro ngi hap beit ban ong keep it up lane nang ïaid khmat nang ïaid shakhmat lada phi la pro. Wat ym kynran dien namar lada phi la kan namar lada phi la phi kynran dien ka mut kan ym poi re shaei shaei namar ba la tip em ki Khasi jong ngi mynta te ki long re kumno. Tang ba hooid ngan ym thew re wat lada kata ruh hynrei ngan ym thew re. Shu buh kum nga ruh hooid shu buh mynta nga la kum mynshuwa noh nga pro mo. Te shu buh ki ong ïa nga ba u W2K kat u YouTuber ruh u dang use panel te. Te tip ki kynnoh panel lei lei ïa nga te nga ong beit keep it up lane don bok ba nga la long kat haduh kata mo ba nga la dei uta u panel user ba ka la long kata ka gameplay jong nga kum u hacker te ym dei re ka jingshisha te kumta mo. Te nga tharai ba baroh baroh khoit phi ïohi hi ka gameplay jong nga te namar ba ka dei kaba nga noob bha ka mynshuwa noh nga dei uwei na ki ka mynshuwa noh uwei na ki YouTuber mo uba nga noob bha tang ba ngan ym pynsngew ngan ym pynsngap ïa re wat lada nga noob ma kane hynrei ngan ïai kiew beit shakhmat ngan ïai ïaid beit shakhmat ka mynshuwa hynrei nga kyrmen beit kheiñ beit ba one day ngan sa pro, I am a legend. Paralok sngew komik mynta te. Kawei ruh hooid ka dei ka jingshisha hi ba kata ka panel ka mynshuwa mo. Mynta kine ki sngi lane mynta kine ki season ka mynshuwa mo ka la viral bha namar ba la bun palat kita ki panel user. Te khamtam nga isynei noh ïa ki old player mo ka mynshuwa noh kiba lehkai unfair player. Te namar ba ki old player te ki dei beit ki normal player ki bym ju tip kita ki panel lane kita kiba shu lehkai normal beit. Na kata ka daw nga tharai kine ki old player ruh sa bun noh kiba cancel ban lehkai kane ka Free Fire namar ba la bun palat kine ki panel user. Te tang ba hooid ym dei ba nga ong ba nga kynnoh ïa phi ba phi use panel lane nga kynnoh ïa phi ba phim use panel ba phi phi pro hynrei nga shu ong beit tang kumta namar ba ngam tip mo ka jingshisha ba phi dei i panel user ne phim dei re ruh ïa kata te ngam tip re. Hynrei nga shu ïai kyrshan ïa phi hooid lada phi pro shisha te nga shu ïai kyrshan beit ïa phi na ka por sha por ba don bok ba phin dang kham pro shuh shuh nangne shakhmat. Te ïa kine ki paralok ruh kiba noob ka mynshuwa mo sngewbha wat ym ïa kynnoh panel ïa kiwei te sngewbha sa shu ïai pyrshang beit keep it up beit ïa ka gameplay lade. Wat ym pynsngew re ba phi phi ong ba nga noob ngan ym lehkai shuh te hynrei sngewbha dang ïai lehkai kham bha shuh shuh nangne shakhmat khnang ba one day phi ruh phin sa long beit kum u hacker. Namar ba phi tip em ba baroh baroh khoit lada phi use panel lane lada phi use hacker te ka account jong phi kan sa shah ban namar ba ka Garena mynta lei nga i ba ka la strict bha namar lada phi tang shu use third party em ka account jong phi tang shi sngi ar sngi ruh ka la shah ban. Te wat ju ong re ba lada phi use panel kam shah ban re hooid 100% beit ba ka shah ban ïa kata ka account jong phi. Te hynrei ngan ym kwah re ba ngan bun ktien ïa shaphang kita ki panel shaphang kita ki ei ki ei ki ei namar ba ngi hap ban sngewthuh ïa lade la ïa lade mo ka mynshuwa shimet shimet wat ym ju ïa pynsngap than ïa kita ki paralok kiba ju kynnoh panel lane ïa kita kiba ju kynnoh kynthoh mo ïa phi ba phi dei hacker. Te sngewbha kine ki paralok kiba la pro sngewbha sdang ïai lehkai kham bha shuh shuh nangne shakhmat khnang ba phin kham pro shuh shuh ka gameplay jong phi. Te okay tang kumne hi nga tharai ka video ruh namar ba ngam lah shah te ba Bun palat ïa nga kiba ong, bun palat ïa ngi kum kiba ong mo ba ngi support ïa kita ki panel user. Hynrei em, kata kam dei re mo. Hynrei ngam tip re ba phi dei i panel user ne ba phi dei i hacker ne ba phi dei ki legend. Te hynrei ngi shu peit beit tang ïa ki gameplay. Namar ka gameplay jong phi ngi i ba ka la legend bha te ngi hap beit ban support. Balei ngin hap ban pynhiar noh lada phi pro mo, ka long noh kumta. Te okay, ka video tang kumne hi ngan pynkut noh te ngan sa ïashem pat noh ha ka next video. Te okay paralok, wat ym ïasngew ei ei re. Lada ka sngew ba nga kynthoh ïano ïano, lane lada ka sngew kumba ngan shu ong mo, kane ka video ka sngew kumba ka dei lane ka thut ïa phi mo paralok, te sngewbha wat ym sngew ei ei re, sngewbha map ïa nga lada ka thut ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga. Te tang kumne hi, ngan sa ïashem pat noh ha ka next video. Te okay, bye bye.